Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ya kamet kabadang sa jong umak bon bonisan kharbani at phopras nam tam kakarta nakashnong pathau paryong East and West Khasi Hills. Bat ubasa pat hakadong Block 3 rani dong IB jong kashnong Upper New Nongston ubaladu no yala ka jong ka Jingïam hadin ba ula Shah Pynïap dusman la Pyndep no yala Jingleit Ontep haka saw tarik ubanai leber ahajar pausaw ha ulum Jingtep kabalang Presbyterian paryong. Shushu haka tiga sengi haswa banra ya kamet kabadang sa kajong uti Samla ha ulum Jingtep la Pyndep ru ya Jingleit niam ka bakhat du ha ying jong u ha kashnong patheu la ban kedo hang ni bakate ka jingja kala ja ha kamiet shiting senya jong kalai tarik ubnai leber ahajar pausaw ha kipor kumba khat ar bejimen step hapo ka jaka yeng kali ha taxi stand kan ro kabadan hapo ka sor nong stan shu hadien kate ka jingja la penkit no ya u sha civil hospital nong stan handrei ula klat no hakabana kaliang jong ki doktor kila penbena balawan rakyat ya u nangta ki pulit ru kila yok ban kemno ya ubar subadan kti ubar tip kerteng kumu media smaulon ubana kashnong mau katon bat na kaliang jong ki pulit kila register ka case handai ka jing tokit jong ki pulit kadang ya chakman ulalik puli nursing home sa Chennai house nan arjar kasan arjar khandri bat ulat dai ru sipor ka Bangalore hadien ka jingwan phai jong u na Bangalore ula traino haslo kata ha KCM tawo kumu operto jong ka kabel nathan nakadao jong jingwan ka klam covid uni uhmen la ye jongi ulawan phaino salasnong barulas dang banyak Torres naslong sanong stay walang para bangay ba wala klat no nakani ka sla jong kandaw nomor kata kini ka clip mat ngi kibaron saudong jong kani katliw Jingtep ngi IT nomor kata ya ka met jong u ka kendaw sa ka kendaw ka dawmet sa ka dawmet bat ka depay sa ka depay